kublai pi baro ngadai sai punai to ring phanrang ban hakane ke video juga ngakwa ban ai cintip jingi kai khendia nam taki khena kibrang puli ha class 8 9 10 bakin sathu ya kattu katne ki terms lani kita ki kentin ki bangi penang kam po kane ke subject science but jingkain ting ngan sedang swada kane ke bahi kai sapang ke sign of proportionality kita artli ki je sign jongka proportionality kawai kadai directly proportional kawai pakadai inversely proportional ti ngala phia ya kane ke jingi kai jwa haki arbenta kita kawai kadai ha ka directly proportional kadai pat kadai inversely proportional but berabor ngan sedang na ka directly proportional ha ka bangala tho a is directly proportional to b but kini ki khnam ki ba kadau shalor balai kini ki khnam ki kadau shalor ha ka be dai but ka jing so thu ya unim dak proportional hane kamut lada ka value lane ka jingdon dor jong b ngamong ka jingdon dor kumangi thiet tiar thiet mar po yo lada ka value jong b ka kiru lane ka increase ka iru ka value jong iru ka increase ka mamut a is dependent on b kamut ka a jong a ka shong but ni don kam bai ya ka jingerap lane ka jingdon jong b ha ka jing kiu ni ka jing hiar na shemi ka ni luksa force is directly proportional to mass but ya ka ni ka force ka bang ngashim dai ni kintin live kamut banra ban sothu ya kata banra ya kanu ka body lane ka mat ni don kam ya ka force taba ka ni ka force part ni don kam ha ka shong but ni don kam ya ka mass ini ide nuksa ibang ala ngashim kani ka kot ka don ka mass m kam dai ka jing khiam ka mass kani ka kot ka don ya ta ka mass ka mot ki a baro ki badon ha kani ka kot ki da kini ki sla baro ki don ha kani ka kot lada nga penyan mujor ban ya ka bor jonga bang ra ini ka kot bat ya ka bor jonga ha ka bangan ra i remote control klamta pi ki ba pai phenong ma pi ru lada phile e kani experiment phenong ba pidang kami ka bor khambon man ra ka kot bani ni remote control tin namar kata pi lada ka mas ka kiu ka force ru banra ya kata ka mas kan kiu kata ka de jingmot jong ne u directly proportional ti lada ka mas jong ne ka kot na tho ne book ka kiu ka force la ne ka bor banra ru ka kiu lada nya pet pat ye remote control ba tho ne lada ka mas ka duna daune uktam uba phasha po ka force banra ru ka duna te ka bakhadu nila ban sothu ba lada une ubi ukeu la ne increase une u e na kalian kadiang ru un increase lada ubi decrease la ne uduna une u e ru klampep un sa duna ha ka be phai pat sha ka ne kalian joka inversely proportional a is inversely proportional to b lane a is inversely proportional to 1 by b force is inversely proportional to the square of the distance kane ka noksa ka ba hashim kumnong in sothu ya ka jingmot jongnu inversely but ka jingya dai but kane ka force of attraction lane ka force ka bayatan ya kimet banelong lang kawai bakin ya jan but kane ka distance nga hashim ya kane ka noksa ni atho ne ki magnet baro piatip ki magnet diki but kiele bayatan be iwe bakin ya jan nga hashim hane kini ki magnet artali lada kini ki magnet ki ya jan tamut ka jingjiga jong ki karit klempe kan sadon ka jingatan ka bakhlan lane ka bangi khot aktin phareng ka force of attraction lada kini ki magnet pa lada ka jingjiga jong ki ka he klempe ka ta force of attraction lane ka ta force lane ta bor ka be tam ni ki kan sa duna kamud ayu kani kamud lada ka jingjiga ka he kani ka force of attraction klampap kan sarit lada kini ki magnet ta ki jan tamot ka distance ka red kani ka force of attraction part kan sahet tiswa bangan pikut yang ni video jongan in wan biang sakini ki arteri ki bakampung san directly proportional kamot lada kaliang kamon katiu kaliang kadiang ru klampap kan sakiu lada kaliang kamon kahir klampap ka value jong kaliang nakadiang ru kan sahir
hange pat lada ubi ukeu ue klempem un sahyar lada ubi uher ue pat un sakeu kota ka de jimut jongkini artery directly proportional but inversely proportional nganges kampi layo jimut kendian pat ka jingtip ka ba kham jada shu ha ga be dai ban sothu ya kani ka kantin directly proportional but inversely proportional khana bagan la ban sakri pi kham tam e ki khana na school class 8 plus 9 plus 10